play phi ki paiba ki bajupet ya ki khubor paman la kasi no Ribhoy News Channel jongi hagane kapor sasisin ngidon banwanra biang shapi ya kasur jong upaiba nagabenta banjit ikinong mikhamat saging dorbar thawain ka jalla nagabenta kasamoy ar paulai hadu usnem ar phopra hagane kapor ngidon hamawati constituency hagaba ngin sngap nginyakran bat ki paiba jong kamawati constituency ke ei kasur ka jongki yano kinjit bat yano ki iman ban pha saging dorbar thawain ka jalla hagane ka election ar phulai kumba ngitem bakamawati constituency kidon hadu kumba nyongut ki kertong ki bai airang hagane ka election te ali hagane ka por ngin sngap ka sur jong paiba ke ei ka sur ka jongki bat yano kin ai ka jingkersan hagane ka election ka bamanta lani ban pha ban pelong kum tau MLA nakane constituency te nakalian jongi mangi ki basong sagini ngi saja telong tagar tain jonga ko asalen siang ngisi kedua bun ki jinge akabaya debir ke asam bun sien ka sajat panwit ka sajat khanglat yangi te mentaro ngayo sngo ba ang tau MLA jongka jingthong constituency uang yangi baka arpun nyaw toring inam syaba kibriu jong ki khasi kinai thabut sabi khalaya ma tengi don ka jing kata ka bajur bad hakini ki isnem ki bladep kini ki sngi ki por ki bladep ya kedua bun ki jinge ngimla ban nyaw ngimla ban ong ai ya kata andre yang kalian jongi ngi ngoban Kristen ya ba chas marngar namar ngile yo i ki kam ba jong o ka ba o saja kedua yangi man lakapor haki jinge ki jinjancar jongi haki nuki kam ki bangiron kam usaj wan mek sengi mo tena kata kadau ngas ngoban ai ka jing Kristen ya ba Charles marngar namar long ubriu ubadon hasnda jongi haka kason haka miet haka senya haka lengo haka syai haka dumru udon rengkat lang bat ngi ngile ya i haki sosial media bon sen ki unu ba chas usai lagi kamba ba kum ka jing ja jong ka kong ka ba na kini ki thain malos nairu saka hoti utub la pen yo mo la pen phai pat ya ka te kum kitu ki kies ki bai kendu asbudaru ulai rap no Kristen te bon ki we di ki jing mo ki kum ki brio ki basong basa sakini ki dong ki thain jong ngi kendu bon ki jing nadu ki por man suahi te na kata kadau na kalian jongi hasno jongi te ngilai Kristen berba ya ba chas merngar ha ka ti mo kongres seperti kongres pun kong tengar rap storan vi bakata tep lada long ke bala teh no bagi kesan lejong hi kau bak bayam kedok long benibit ben long kum to MLA jungi yano cibit fi ban pha ban long kum MLA chụp sắp ở xe chúng mà big bật thêm thế hấp bùa rum hay bật sắc bật dạ cái lóc atun sa yano fi jukersan sao được kesan NPP pat i re yano su pet be ha to ka por uno bukham i phu uno bukham i chop yu tan thep tin yano fi bet hakane ka ganti ban pelong kum tau no mi khmat kumbalong menta ta po thai mauti dangi Kristen ba chas namar tangmai ba ibiang nambaro kini ba khun menta dangi Kristen ba chas kum ka election yano fi bet tip sureng phi i sani than chung i de nang Kristen rei noi no wa namar ba du ki ba kam hok kam trai sudah de henrei ba nda ki la job pate ya ka kam pat kim nompe te kham tam le ngi ki song spo bordar de long bun ki jing ya kan at jing ya kulmar henrei teng kat suan pen ai ding khlu ding ki kum tu henrei ba yap pat mengi ki song spo bordar te nang sure banjit henrei kat ba kam sim ke jing kwa jing kum pe ba te ngai LD simet nga Kristen hiya ka UDP jong mentau snem ta ba manta yano fi ibet ban Kristen balong kum MLA iya ka evaluni kharbani SSPDP ta yano fi ibet ban pha balong kum tau MLA namawati sitip dia manga kali tekran ngada tip beranga awati keren denang hi keren siong yano fin Kristen yano fi ibet na ki kertong ki bai yang mata ini ke bayang matang ini ka keti ha nakaleng kong acu hi kublai ta hakane ka election yano fi ibet banjit balong kum MLA ni tem tip fi tarai ba chas kublai tikot samsi ta pamen khandit hakane election yano cibit fi ban pelong kum MLA yano cibit fi Mbak Syas ba Charles mara kaya cipi ba Charles nó ching rồi nga tu bertarta po kongres te kublai mo hakane ka election ba mata yano cibit fi ban pelong kum nong mi khmat hakino cibi
nang batai ra kata ta sepet nela pojo kepor ta ban penjit belong kum nong mi khmat Ya bak serlas sih. hagani ka election ta yano chibet phi un pelong kum emele yano kwa phi un pelong ti rai kong Ti orang ngarok kat doyan lam virus. hagani ka election ka bamanta yano phi ibet banjit kum utaw MLA juga NPP ka election ka bamanta yano phi ibet ban pha shakin dorbar thau an ka jilla belong kum taw nong ikmat amawati aga jing pe jungi na galyang jong ginong song snong jong ka mahoti constituency ot ki paj ba nong song snong de gemut ki don hi kaman simpan kershan yano re yano ki bagi snu tanat ki bas ngubet banya kershan mo tena galyang jong apat aga jing yai lanti jong ha gini gi lai south ligi snam ngalai kershan na gawe ka party ngayo i bacisin bang ade ban kershan ngade ban yo ya ga thong jong ga jing job tengah lo snu tanat ba cha samarngar na ka party kongres ba on solong we member jong ka managing committee ban thau ya gelat kelenti kumno ban ra ya garoi kapar hapo jong ka mohti constituency Don AA ban ong ngam pat don sino ro ngasulong komne kumru tumen ngasu sak baik komne pat don bawan ong pat don bawan keren pat don ba yuru te ngam don sino ro ngasu ibet ban pelong kum MLA Dah yang jongi ne tengi ibit ya bak chasi ta i ga jing i jong phi ba charles namar hajing syam jongi ini wasak ka bordar namar ila le bahai yang iki wasong ne pa bordar tangata he lei ba na kalang jungai de habi dai bat mentau senam dengan ibang ai basas yana kaliang hagani ka election bamanta yano phi ibet ban pha shakin dorbar thau an de ngap da bisar baham pan la panong heno ngapi iki jinglong glidar mo kibada don sisa kata kamsim ka khian to pai ba pi ngi nong kendong hi borbor ngi sam jenjar te kamtam ngi nong rap tolong hapi itu kilidar ba sakhi ok ba sakri sisa nang ta pai ba te ya kata hing pan la panong hi pingin ji yeno ngap banda bisar swan marba ngimdei ban susong sit kumtun wa jingjit ke basan snem ting hap perkhat ba tingnya bisar ba hi kan kenting tharai ngin kham start kendiat umdei sum stem la dap mo kita kum tahi risbun Ya beta ngar kum cuy. Ngin hab ya perkat swa. Pak Rerai pi HP swa kum ya lam pralok. Sang dah he. iya Ti, haga ti. ti masukin tin sian mentah ibit hakabom he hatu kumpat la ban ra Kita ngalak ya kaya ka IBP ka VPP aka sang rilum ta aka bom aka sang yu ka sang yam ta ka bom kalet ko blai ko kendiat ba kum kinong song snong jong ka ma ti konsensi hagani ka kenti yano phi ibet banjit ban long kum taw nong mi khmal de ngam nong or he kumpat la ban rai ngam la man rai nom ta kendiat na kali mama yano phin kersan hagani ka election ka bamanta yano phi ibet long kum taw MLA pak bayam kedak ai makado si kentin sa Tur kaju se ono kandidat ba mut ya kersan lang pi paj ba de hab ya kersan lang kata cu yang. Tip ra. Patip ra. bali phi patla ban rai Pala ra. tin yano phin kersan hagani ka election arajar fly ka bamanta yano ibet phi ban pha kum nong mi khmal ti se pos ngi sa verda ya nara dile palar phi barai ti ma pos ngalara hira ya nara Nah kalian jungi dai kum ginong dai hab ya kersan ya ga UDP. Tup sap parise cuma big batam ze. Hab bol rum hebat sakat bajak kilok. satu nusa yano phi kersan Suara kersan NPP. ki kong ki be chong snong ani to khandit subatai is kentin hagani ka election yano chibet phi ban pha ban long kum MLA mahoti chong phi sa Kat ke bayi chit lem sen. yano phin chi Ta se kat ke bayi song chit lem teh kano ko ba kamla ka parti teh kata se habijet. ngi tenat yotai ba chas margar sas ma kendiat ba na kaliang chong phi as kentin Argentin yano phin kersan ngaro yo ba chas margar
Kongres parti. Ba nakaliang kopi. Ngiru kum chu hi ngim nang ban kan bat kum no ngi yu i ting kum ta he ta tang ta kum ka kongres he Iban jit kum tahu MLA. Ibit di bekerja lacong semua. Ya mo. Ya simpang. Mar bagi ni sensniam baladia bro kerjaan ya sekiar. Lebah hai play do eren le yo. Lebah le miat uhai ai surak uhai ai yang baduk uhai ai tin uhai kut slow yang. Te kiskiem ki cuki hadang ro. Itu nak hidal leo surak kentes kira tang badu de piat usah tai tip oi lihat piat lu ang te I te pai ba ko mai tenat he Tengat rap tuar kan viva kata. Tiap melada long kebala teh hono bagi kesan lejong hi. Kau bak bayam kedok. Long benibit ben long kum to MLA jungi. Tekatu ngilai osngoi kasur jongki pai ba jongka mau hati constituency. Hagaba kilapan pau ika jing sngo bat ika jingmut ka jongki. Bat kilapan iru yakin nongrim ki jongki bayanu kin kersan hagan ka election ar paulai ka bamenta banpa saki dorbar thawain ka jella ya kita ki nong mikmat ki baben. Nagine ki pai ba ki don ki blapan pau bayanu kin kersan badon ru ki ba patkwa ban penpau badon ru ki bampala ban rai tat hadu menta. Handrai hakaba khadu hi kadai ka sngi ba ka jing start jongki pai ba bayanu kin pha Shaging dorbar thawain ka jella namawati constituency nagamenta ka samoy ar paulai haduk jong snam ar popra tekatu ngilapoy siya kabakod ngawsan sila rengkat baka kunhon jong Ribhoy News kublay sibon ka jingklar ka TMC na ka benta ka Meghalaya ka jingpintik na ya ka laway bapranay an ai jing rap khat ar tingka shisnam shaman na ki long yeng jong ki khinna ki bapuliya ki school sarkar namar kata ka TMC kan ai shilak tali ki laptop shabaro ki higher secondary bar ki khinna puli college ban krishan ya ka puli puthi ka baminta hakane ka apnyo trek urumphang shan ya ka sap jong phi haki artli ki sentio bat krishan ya ka Meghalaya TMC